Kaei kaba nga sngewtynnat eh. Ym dei kita ka madan, ym dei kita ka um, ym dei ka surok kaba kham sngewtynnat eh ka long ba ka shnong jong ngi ka la ïa pait, ka la ïa pra 30 snem. Kam don ka jingshongsuk shongsaiñ. Kam don ïa pud u sam. Hynrei naduh ba wan Bah Ardent Sumlin mynta ka shongsuk ka la don. Bad ka shongshngaiñ ka la don. Kane ka dei ka spah kaba kordor tam ïa ka Sohiong constituency. Dei ne em paidbah? Mynta ka la lah ban wanrah ïa ka saiñdur jong ka shongsuk shongsaiñ. U secretary jong kata ka Tyngyai area jong ngi u ong kumno? Bah Ardent, nga la poi slem palat ba shu ei. Namar ka kali kaba ngi phah ym lah kit, ha wan hadien duh. Kata ka dei ka jinglong ka jingïeit jong phi ïa nga kum u nongïalam. Ngan siewspah ïa phi da ka jingïeit shirta. Paidbah ba ïeit, hangne hapoh Sohiong ngi donkam ban peit bha ban pynkhlaiñ ïa ka jaka sumar ka koit ka khiah, khamtam ïa ka CHC Sohiong. Nga sngew ban ong mar shen nangne, ka X-ray machine ka dei ban treikam noh, ka CT scan ka dei ban treikam noh mardor. Bad ki doctor specialist ki dei ban biang hangtei hapoh Sohiong CHC. Kata ka dei ka jingïeit kyrpang ïa phi ki paidbah ki nong Sohiong. Haba phai sha pule puthi, ngi la don kane ka higher secondary school haba ïadei bad ka arts stream. Mynta nga kwah ba ka commerce bad ka science stream ruh ngi dei ban plie ha kane ka 5 snem kaba mynta, ngi dei ban wanrah ïa kane ruh hapoh ka jingïalam Bah Ardent Sumlin. Ban ong ïa phi kum u nongïalam, nga don ka mat bad ka nongrim kaba skhem. Bad nga don ruh ka jingïohi jngai. Naduh ka por ba ngi rung sha ka party NPP, nga la ïohi lypa ba kane ka party kan dang ïalam biang ïa kane ka sorkar mynta ka kynti. Ki don katto katne ki ong ko Bah Ardent, ka party NPP ka la shah kynthoh kane, da ei ngin pynshai. Nga ong wat ngeit. Nga kynmaw ha u snem 2013 ka por party Congress ka dang khlaiñ, ka jingshah kynthoh la palat. Hynrei da ïoh ka vote da ïoh haduh 28 seat. Nga ong peit mynta ka NPP kan ïoh beit sha ka 26 shajrong, mynta ka ïoh sha 26. Dei ne ym dei? Bad mynta mynta sngi Saitjaiñ ngi i MLA ba don burom jong ngi nangta Bah Kevin Mynlin. Ki dei paralok ba ïeit bad nga. Bad Bah Peidang ki la wan join ban merge noh, ban pynshong lang noh sha ka party NPP, mynta la don 28. Ha kato ka por ki wan na ki nongïalam jong UDP ki ong, da dep ka election Sohiong ka sorkar kan kylla. Ong ïoh ki kylla hi ïa lade. Na ka 26 sha ka 28 nongkylla. Mynta sa ha Sohiong ngi pynjop don burom lyngba ka jingstad jong phi kum ki nongkyrshan jong Bah Ardent Sumlin ba ngin ïoh ka jingjop kaba don burom ha 13 tarik. Thikna ngin wan beit nombar 29. Ha ka kot. Ha ka kot. Paidbah ba ïeit, nga sngew ban kyrpad rit ïa phi. Hooid ki don ki kam, ki don ki skim, la ka dei ka shnong, la ka dei kam shimet. Kaei kaba pynlah mynnin, nga sngewthuh biang biang ïa kata. Bad nga sngew ba nga kwah ban angnud naduh ka mynsiem kumno ban pyndep hok ïa ka jingthrang bad ka jingangnud jong paidbah ka Sohiong. Nga sngew ban pan biang ka jingkyrshan na phi mynta kane ka kynti. 5 snem ngan bud dien ban pyndep ïa kita ki kam ba sahteng jong ka Sohiong constituency. Bad ruh nga ong ïa phi, hooid mynta ka sngi ngi i ba kane paidbah u don, kane paidbah jingdon jong phi kane ka la ai mynsiem ïa nga kum u nongïalam. Kumba phi ai mynsiem ïa nga, nga ruh ngan ai mynsiem ïa phi haduh ka dohnud jong phi. Ha ka kot. Te nga ong ïa phi mynta kane ka sngi, ka por ka dang shah ban kynslem, namar ngin pynkut ïa kane ka meeting jong ngi kaba tang 3 baje tam ïa ngin ïoh ban ïashah lang lyngba ka jingrwai jong ki Bah Ricky ba rwai mynta ïa ngan tam kham bun ban ïoh shim bynta lang bad ki nong Sohiong. Te nga sngew sarong ba kane ka election kaba mynta ka long kaba kyrpang haduh katta katta. Baroh kawei ka state Meghalaya, ka la phai khmat ïa ka 10 tarik kumno ki nongsohïong kin jied ïa u nongïalam. Bad nga pynthikna mynta nangne shakhmat ha ka 13 tarik ka party NPP bad Bah Ardent Samlin kan rah ïa ka jingjop. Dei ne em? Ka jingkynthoh ka jingkynnoh ong ïa phi. Nga la kren hangtei hapoh Rangshken ha ka 29 tarik bnai ba saw nga la ong, lada kita ki nongïalam jong UDP ki dei ki khun dap shynrang jong phi, shuwa ban kynthoh ïa ka NPP, nga ong weng noh shuwa da sorkar sa kren kaba mon. Hynrei haduh mynta ki pat weng, ka mut ki la surrender ha ka party NPP. Bad ka jingjop ha Sohiong ruh u Bah Samlin bad phi ki nongkyrshan ngin rah beit ïa ka thong. Dei ne em? Te nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa phi kum ki nongkyrshan ba ïeit, kum ki nongtreikam ba ïeit. Naduh kito ki nongkitkam jong ka block, jong ka Women's Wing, ka NPYF, bad ruh ki nongkitkam jong ka unit bapher bapher baroh. Nga sngew ban ai khublei kyrpang, to ïa leit nangne bad nym ïa thiah ïa dem sdang armiet. Pynthikna beit ha ka 10 tarik mynstep ngin leit ban thep ïa ka vote kaba kordor tam ka jong ngi ha ka symbol jong ka kot. Kane ka dei ka kot. Ha ka kot no. Te ong ïa phi, da i mih rynti, da ïa ñion beit ïa uto u budam haba pyrshah jong ka kot bad ka kyrteng jong Bah Samlin. Haduh ba kan da pah pit pot ha ka kot. Nga sngew ban ong ïa phi, ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ko ki nongïalam ba ïeit jong nga, to ïa buh lang ka jingduwai seh na ka bynta Bah Ardent Samlin. Ïa buh lang ka jingduwai ba ngin ïoh ka jingkoit ka jingkhiah, bad ruh ba ngin ïoh ïa ka jingjop kaba don burom mynta ka kynti ruh. Phi kwah ne em? Ha ka kot! Ha ka kot! Ha ka kot! Khublei shibun, khublei shihajar nguh, sa leit suk leit saiñ sha la ki jong ki ïing ki sem, khublei shibun.